Shubor na kashlem jong unongsan hima. Kajingmi syakmat jong kipat ba banya simbenta. Hakabede bat kajing pendon kam ya ka hok. Daga batep ya ka vote hapok ka jela barok ka way. La saki bakal long ka ba itenat. Hagabaki breu ki snotho ya ka nongrim bat ka kamram. Kabakum ginong song snong jong kari kideban pendep. Henry kabakam itenat susu kalong. Ba wat ki bre ki badan ki jingduna ki dikot metru ki don ya kata ka jingsngo khia ban let tap ya ka vote bat uwei ni ki bakum kini udai usamla ubadan ha ka sor joai uba shong basa ha new hill ha ka ba ha ka jingya kren bat kilat pathai khubor u new samla ulaong ba wat la udon ha padeng ka met ka bom da bit da biang kumbalong lem ki wei pat ki parolok ru Henry udon pat ya ka hok ban pendon kam bat ru ban pendam ulaya thu shishu bakani ke ka sin ka baar jong ke election MP ka ba ulayo ban tap vote kat ba mar lai sin ha ka bai de bat ke election MLA bat MDC habakli laki don ni em ki bayarap yu ban ban tap vote uneu samla ulaya thu ba amshim la don bayarap yu Henry wanhi da ka ba shong kali kamai na la ying bat uneu samla UM kamai jakpo da kabatrai bela ban shna mobile hayau thme kabadon hajowai Mà là em di trụ na là em có học những nào cũng đẹp hơn cầu rằng học vô rồi. Lekan usin jo ya piwan thap klam ni MP election. MP election itu udah ni malah aset. MDC MLA deh, MDC deh. Em mo yarap ipi na piwan me riam ni semen. Nga penawan trong đặc si kam tu ni yung. Ko ini dia lan thao ya. Thế sa api. Nga sa mo rong dong ni. Ibu kena kejuk kejap ia ke rukam ki rukam kan di mana sini. Nga kre berlah ya me thao chnam mobile.